Kashnong nong sder hari boy kalapin pau ka jing songsi ka bakrau halor ka jing klat ka bakindit jog Dr. Ricky AJ Singkon ubade unong shongshnong ka nong sder ubalong ru kum member of parliament chalok sabha na Shillong seat pat ubalakla no anen kamit ha Dr. H. Jordan Robert Hospital nong ba Shillong nakaliang kashnong lingba uba Jonas Lendem rang ba shnong pat uba wan lang rambay skatrish nong kilong baka dorbar shnong hibrok kaway ka pai kurbo kubor sngulem shikibahayeng asem jo Dr. Ricky AJ Singkon bat kilong ru bakashnong kandorin katlem pat kayeng kasem nagbenda banirap ikibabun kiliang pat kamtam kabayde pat kasngi male niam khadu kabandai la shay ka arpoi tarik urimpang ni nakaliang ka dorbar shnong musder dan kat shnong hiborok koi shnong ni penpau kajing songsi ka bakrau bat kajing kendet panyo kajing tem ba i MP belum buram jongi badai ru no songshno jong jongi laklat kene tinsan na kene kesla partai hakapor kabagim simpai perkhan na kelen kesnong idap secara di sosik thang bandono yawi klur jongkari balok no songshno jongi hakakarta hakapor bagim partai perkhan kamtangi pha kelen jongi jing sulam ya baro ki bahaya masam ki barang jide bajan bat i ki lok ki jor ki jong i bat baro ki badon ga jingta hakum kene jing jia pat hakene ka por ba klemat ka basnusi i kerpa ru baro ki prasnong prathau ki bajan marpa ki bawan ajan ban cengai bakin ya don ki jintilang bat ki briu jong ka an ki banirap pat penbiang ya kayat kayen bat ki volunteers ka bain bu na kele ka snong knang ba ka nom don kundo kajing ya thnya ne khamnya la ne ki wik pi pa de ki ya ki banglap pat kundo tekun ban benrap ya ka ka bai ong irang ba snong ban kaliang jungi kum ka dor bar snong ni penpau shisha ya ka jing snow kendit ka ba krau bat ni kum ka dor bar snong hi ni snow si jor lam bat ki bahayeng ki bahasam bat kum kashnong hi ngidon ringkat bat ki bahayeng nakabenta ki jing penkre ki jing penkrum baro nakabenta ba on sapendap ya ka mek ka basa jong i lead Dr. Ricky Singkon nakaliang kashnong ngi kerpat ya ki nongwan skulam menta lanela shay kasngi bakin subhai ka manlong ki ba jai abana kaliang jong ka snong ila ya tray ringkat bat ka bor jong ka an ki pulit bakin bangin la penkre ya ka jaga parking na ka benta jong ki kinongwan sngulem tela kerpat ya pi bakin sumbahai ka ban ya tray lang ban kongu ya ki volunteer jong ka snong bat ka jing ya tray lang bat ka bor jong ka an